Ka seng Voice of the People Party kan pynlong ïa ka jingïalang ha Amlarem constituency ha ka 21 tarik mynta u bnai, kata ha ka la sngi Thohdieng. Ka jingthmu ka long ban pynïar bad pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. Kan pynlong ïa ka jingïalang paidbah ban pynrung dkhot sha ka party ha ki constituency bapher bapher. Hashwa ka jingpynrung kyrteng kan don ka jingpynshai ïa ki nongrim jong ka party, la ïawer ïa ki nongkyrshan jong ka party bad ki paidbah kiba don ka jingthrang ban pynkhlaiñ bad trei na ka bynta ka party ban ïa poi sha kine ki jingïalang kiba la kdew haneng. Kan pynlong shuwa ha Amlarem, nangta Jongksha, Mawngap, Mawkyrwat, Ummulong, Namdong, Saitsohpen bad kumta ter ter. Te kumta ka VPP ka khot sngewbha ïa ki paidbah jong ka Amlarem constituency sha ka jingïalang ban pynlong ha Annual Hall Amlarem ha ka por 10 baje shaneng. Ka jingthmu ka long ban pynrung dkhot, pynshai ïa ki nongrim jong ka party. Ha kata ka sngi in don i Bah Ardent Miller Basaiawmoit iba long i president jong ka VPP bad kumjuh kiwei pat ki nongïalam jong ka party.